Kublaya pi baro sashi sen biang ki khubor bamenta kasngi ka khatnyau tarik ujamang arhajar arpulai. Ya kenduk ki DC ka WJH pat WKAD hakhanduli rakyat relang banwan ra jingsuk. Jawai jamang khandriu tarik. Ha kasngi ba ladan ka jingyalang jongki R district kita ka West Jente Hill district pat ka West Karbi Anglong district hakhanduli banyakran halor ka jingja ha katai kasnong. Hakatai ke jingyalang ladan ki Deputy Commissioner but Superintendent of Police na kitai ki Artli ki district but kiwai ki he officer. Hakatai ke jingyalang layakut babaro Artli ki district ki netrelang ringkat but kinwanra biang ya ka shongsuk shongsain ha ka hima khanduli. Nalor kata layakut ru ban penlong biang ya ka jingyalang ya suka ban ya dan lang ki majistor na Artli ki district but kinong mihmat na ka jat bin riu penar bat karbi. Ha ka ni ka jingyalang lawan ya shimenta bun da ki penar hendai na kaliang ki karbi ki lawan tang kendiat ngut namar bakim yo jingtep ha kapuar ke babiang. Layakran halor ka jingya bami ha katai ka than hendrai namar ka jingduna pat ki nong karbi bawan syaka jingyalang bat ki laong bakim la ban shem ya ka nuku rai ha ka bayadai bat kani. Kumta ban wanra biang ya ka shongsuk shongsain layakut basyan on penlong biang ya ka jingyalang yesuk. Sa kani ka waipat ka khubor ngat ki syukurim hakti ki pulit ka AGH yo kurup drugs shilong jamang khandriu tarik. Arngut ki suban nong khayi drugs ha kasngi baar ki langat ha ka shrip jong ki pulit ka anti narcotic task force na Cleariat East Jantia Hill district ka jingyo kem ya kitai ki arngut ka long hadian baki layo ya ka jingtep ka babnya ha ka baki pulit ka ANTF pat ki pulit ka thanat Cleariat ki lapan long ya ka jing ap shrip ha surok NH not 6 ha ka baki layo ban bat ya ka wei ka bos ka badan yo number AS not iway LC nyon riu sau iway ha kani ka jingkhan ra ya ka bos ki pulit ki layo kem ya ka wei ka long keme ka bakar tengka ling neiwa singson laipu sansnem kerta lembat ukurim ular rohomar laipu prasnem kerta na kini ki arngut ki pulit ki layo kurup hadu unriu teli ki senduk saban badan ukenja drugs rongso bat yakini ki arngut lapan ngatno hapok ka kendon ka NDPS Act bat penrung kes hapok ka thanat Cleariat na ka benta ban penlong ya ka jingtoket USP ka East Jantia Hills ujakpal sing dhanno ulayat hu bahadian ka jingtoket lalap ba udai udrox heroin ubadan Rupusan point kendai puar gram bat na kini ki arngut layo ru ban kurup ya kepisa ka bakwat san hajar tingka. Sa kani ka waipat ka khubor on shong bishar halor ka khubor persang pen KM ya ka GNLA ong ukonrat shilong jemmang khandriu tarik umentri rangba ka jalla ukonrat ke sangma ha kasi baar ulo ong ba ka khubor halor ka jing persang ban pen KM biang ya ka sengkeng atiar ka Garo National Liberation Army GNLA ka dei ka khubor napo bat pentebru baha kini kisngi ka sarkar kan shong bishar ya kani ka kam haba penpau ba kani ka dei ka kam ka bas ngokhya na ka benta ka sarkar ukonrat ulo ong pat ba umdas ngokhuslai namar ka dei ka wei na ki babun ki khubor jingtep ka ba ka sarkar ka yo pediang na kapor sa kapor la ban penpau haneng ba ka internal memo na uhe pulit ka West Garo Hills kalalat bat pau hakirin san social media baki erang ka GNLA kan thup kitu ki ba syakem bat ki ba pendam buat kila persang ban pen KM biang ya ka GNLA haba pentep ba hadu san spangut ki samla kila rung ha kani ka kenhun king atiar bat kini kila pha sa Myanmar bakin yo ya ka chihikai pentebet ha ka ban penkam ya ki tiar sep ngampat yo i ya ka kopi jong ka kai phot hendrai kani ka dei ka jing bishar bnya ka bangile na kapor sa kapor haki kerdan bapher kani ka dei ka benta ka bangi jule man la kapor ngam ong pat bangi long khuslai kum ka sarkar bat ngim shim sting setiapat ya kani ka kam la ong ukonrat ngidas ngokhya jor ya kani ka kam hendrai ngamut ban ong bangi ngokhya haki jingmut bangi khuslai hendrai phidei ban nguthu bakum ka sarkar ngi yo shibun ki khubor bat habaki wan ngi hab ban penshong nongrim pha bahadu katno kalong ka badai bat ka balaj ulong naror kata ula batai bakidan ki khep ba ka sarkar ka yo pediang hadu shispa ne arspa teli ki khubor ha ka batang ar ne lai teli ki dei ki badan nongrem kalong ka ba e ban ong e menta khlem da yo khmi shwa ya ka kai phat hendrai kum ka sarkar hi ka khlem shimsting ya ka kam sa kani ka waipat ka khubor jrongti uhen men ya ka para arkme pilibhet jemang Kakinna prasnem kala shajrongti hau para arkme jongka ubaladan khatnyosnem kerta ha kashnong ka badan hapo ka chingpet ki pulit barkhera ha pilibit district ha Uttar Pradesh kani kala jahadin bakani ka khanna kala let banyo kundu ya ka kamiet jongka kani ka kamiet ka shong ka sa ha kani ka ju kashnong ya kani ka jingja ki pulit ha kamiet skining kong kila kemno ya uni ukhna ukpa jongkani kala nat ula ujor daka FIR persha ya uni urunar uni ubasu badan kti udai ubashong basa ha ka wai pat kashnong
bat shwa ban poi kane kalanat mau ulan lupa haka yeng jong ka kamiet. Ulatarwa ningkong da ujing bam ya ka khun jonga bat ulong ya ka bakanyo ya uni ujing bam na do iwe hadu shispa hadian kani ulastang banjrong keti ya ka kani ka khana kaladap da ka jingting bat kala phet no bak sha yeng bat kala ya thu yangi shaphang kani ka jingja laong ukpa jong ka te kalanot. USHO Devir Singh uloong baya uni ukhna on pangat kat kum ki kendon an balabu ukpa jong uni urunar ulakam ba ukhun jong udang khna lakalong makana kumnu ru ngidei ban pani ki sabut satar na wala udei makana ukhna un hap shwa ha ka jingsha tan bishar hashwa ban pha ya u shayeng sat bindi ki khna hapo khat prasnam Khublei shibun ya phi baro ki balas ngap yakini ki khubor ginsei shambyang bat phi ha ka wei pat kapor Khublei shibun